Ka Behdeiñkhlam ka Lehñiam ka Behdeiñkhlam jong ki jat ben riu penar ka de ka balarake hapo ka jing penya jong udaloi ka dor bar niam bat ka senra Jowai. Kani ka Lehñiam kan long hakisau sngi ka sngi pensin ka sngi mulong ka sngi musyang bat kan kut haka mushai. Behdeiñkhlam means that we are celebrating it 4 days 3 nights, and during this 4 days 3 nights, that means we will come out all household. It is Behdeiñkhlam is not only the celebration of the rite or the locality or the town as a whole, but it is a celebration of the community, each whole community, and also the each household. That also is because we are preparing for welcoming God along with our ancestral. Ki Jingrakhe ki Sdang da ka sngi pensin ha ka ba ki khonrat ka chilyang rat lengba ka jing Lehñiam ki wanra ya ka sembut khnong ba kentang na ka wei ka khlau. Haringkat ka jing senran ki sur sawa jong ki sing ki dha bat ki sur bathyang jong ka puri ki riunget ki senran lang ya uding kentang chalum soyung ha ka balabu ya u na ka benta armiet. Nalor kane ka don ru kanyam yong yung ka jing Lehñiam ki kpa temmen ha ka ba ki long yeng nyam tre ki terwai ki jing bam ten rai bat ki jing duai shi ki kpa temmen ki bala khlat no ha ka bala pen pau ka jing burom jong ka em lang sa lang ye ki kpa temmen jong ki. Hai ni por emi ha tre ulum soyung hai thau penchong ya ka sembut knong wanra da konrai. Siang sup wa negasi da ka Sdang yang ki so si le yao. Ora Sdang ya ka jing Lehñiam da ka siang ka pha yang ka chu ka siang la ne ki kin thai. Ayung hasem jar la yung blai ma yung yang ki bot sewa ka konrai wanra wa ya ka ni ka sembut knong. Ha ka sngi mulong ki samla na ki Jingïatylli ki dong ki ngam shi ki klau ban wanra shalayeng ye ki Behdeinkhlam bakentang. Ha ka por jan met da ki hajar ngot ki alum lang hayaw musyang kat ba kawai pa kawai ka dong kawan koi haringkat ki jingyat procession batha barong ka jingrakhe rengkat ki jingruai tenrai ki jingshat bat ki jingmane haswa ban pen kre ya ki rot balapen wandur itenat na ka benta ka kella ka bakhadu. Kasngi ka balai kasngi musyang kayo I ya ka jingyat procession nyam lengba ki surok jong ka Jowai. Ya ki jing Lehñiam bakentang laju le ha ki jakan nyam bakongsan haswa bandra biang ya ki Behdeiñkhlam shala ki jong ki dong katba ya ki knong blai bala le buram lapen phai biang haringkat ka jing Lehñiam shachilyang rat. Okay, the Behdeiñkhlam festival is not only merely a dance or the dance with the drum, with the flutes, but it goes beyond that. Behdeiñkhlam, the main significance of Behdeiñkhlam is the coming or the welcoming of all Jingïatylli with God. That He is, as He promised us, that when there was a separation of 16 hut, 9 will be staying in the heaven and the 7 will come down to earth. At that time, God has promised the Jingïatylli, that means the 7 hut, that I will not leave you. If you need me, I'll be there in your prayer. I'll be there to see you once a year. And once I come, you should be happy, you should be joy, enthusiasm. Ka Lehñiam ka poi sha ka benta ka ba isyong kun ha ka muchai ha ka pung kentang jong ka sim adnar. Hadin ki jing duai bat ki jing Lehñiam tenrai lapen ngam ya ki rot ki balapen wandur itenat hapring ki jing shat jing yarisa bat jing kan hoi. Nang ta labu ya ka knong blai ka ba kentang hapring jong ka pung ka ba lampat sya ka benta ka ba kongsan tam jong ka tamasa ha ka bada ki hajar ngot ki layalum lang bandrakhe ya ka Jingïatylli bat ka lariti pateng la pateng. Ya ka Lehñiam Behdeiñkhlam la penkut da ki jing duai aingu bat ki jing Lehñiam da ka ba pen skambyang ya ki Riti-Dustur bane jong ki jat bentu penar bat ban penne pensa ya ka culture ka bayai peteng ban Jingïatylli ya ki pateng ban ki. Bureau Report DD News Meghalaya.